Ka Earth Tree bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council ki la soi ïa ka Memorandum of Understanding na ka bynta ka jingshim khia ban thung dieng haduh 40 snem ha kylleng ki jaka lum bad jaka them jong ka Jaintia Hills. La pynïaid ïa kane da u Bah H H Mormen, ha kaba la don lang ruh u Director ka Earth Tree, u Bah Sunny Donkupar Mawïong, uba la maham ïa ka jingpynjot ïa ka mariang bad ban jur ïa ka jingdonkam kyrkieh ban pynbha pat ïa ka. Na ka liang u Chief Forest Officer ka JHADC, u Bah F W Blah, u la ïaroh ïa ka jingthmu jong ka Council bad u la ban jur ïa ka jingdonkam ban thung ïa ki dieng bad ki tiew dieng. Lada peit ïa kane ha ki sngi ba katni pynemkam ding ki nongshong shnong ïong ka Jaintia baroh kawei, pynartylli ki district, ka East ka West. Pynemkam ïa ki ding ba dang lum. Lada shna ïa ki knor, ki palong, ki chuki, kumto slap ne ki kam 4, 5 snem. Hynrei lada shna ïa ki shapkat, ki jingkhang ïit, ne ki duh 2, 3 snem, ka daw to ïoh mem ding di ki heh. Hynrei kane ka period ka 40 snem man kaba biang bha.